hallelujah, hallelujah. A blei be e chunga wan madwai ka pang atrai kra dam tau ni khon kan ko pa be e chunga hoi kan ko pa be e chunga wat la ya baro hinga le kai atrai kra bakin le e ka bang la hi kai bakin puli ka tin ka ko ka chome annam duna ya ka la nong la ta pun kam ru ba bakin ruai ro ta me bakin ruai ru kan ko pa be e chunga hanrei au blei be e chunga ki pun atrai kra ke ba wat ha ba ki klem le ru ki yo ba ya kata ka jing ko ya kata ka jing khia bu nyu jong ki ulami kan ko pa ba e chunga hanrei jisu ba ko ro chunga uniu khon atrai kra me kwai e no u kan ko pa ba e chunga na mar kata atrai kra wat ha ba na gi benta pa ro ulami lut atrai kra hanrei tang na ini i benta khindiat atrai kra hadu menta umpat mi na manga sngu tho me kwai e no uniu khon kan ko pa ba e chunga namar katanga duwai atrai kra bahaga kerteng ka bakhoi ka badan bor ka jome jisu panana suran uniu khon atrai kra hagani ka sngi atrai kra ngada yate kular manga bat ma u mat jome atrai kra lada un pendap eki kular atrai kna daga ba mi un mi shisha kan ko pa ba ye jong usnyo jong u madaga ba ne un ne shisha atrai kra unam hap shu da le ru em nga duwai atrai kra ba me hi men ta da kti blai ka ba khoi ka jome ma me men pha ka iktiar ka jome man pinsange ekani ka jing ha magani ka duwai atrai kra kan pin khia ya u shi sundan kan ko pa ba ye chunga rasneng persya ekani ka jing hap shu haga kerteng ka ba khoi ka ban bor ka jome rasneng persya ek jing hap shu her pateng na ka long yeng ka long sem ru atrai ka ngada te ngada khom da kerteng ka ba khoi ka ban bor ka jome jisu panana suran melakiu lor ka ding pna ar jars nem men shwan ba no gi jing tim gi jing kro gi jing pang gi jing hitam baro atrai ka nat kumta atrai ka ngadu wai bahaga kerteng ka ba khoi ka jome atrai ka unu khon un long pat u ba khoi u ba khia han re la da tre ban ko ngo e ka bangala yate kular bat u kata men sngo tho ma me bat u nga nganam dan e shu atrai kra ban tuklar halor kane ka kam henre la da ula le atrai kra nga yeng ban sakhi atrai kra banga yeng atrai kra ban ya sat na ta ka jong u ba me la kren atrai kra to pante on sa ai to te on sa ple to wat te pen sa shem ba me la ong ru to pen sngo ba ya la de ru ha trai to ai jing kwa ka do non te nga du wai atrai kra ba men yo ban pendap atrai kra ya la ka jong ka tien ndam ta uniu khon atrai kra nga du wai atrai kra bu nam klet ban du wai man la ka sngi lem ni onam ai thia ya la de kat ba pat la ban ya shem shua bat me ha ka jingduwai ba ha ba un ruai ro tang ye me bat ukwai ru un e no shi sindan ken ko pa ba e chunga bat onam du na ban puli ka tin ka ba khoi ka jome ka lai la nong ula ban puli shi phau ar phau ru ta ma ya ka lai la nong onam pen du na ba da shisha ma ya ban kur khu u na ki jing kur khu ki ba tam ki jome ken ko pa ba e chunga map ki pau ki ring kang ki jong u atrai kra wat thau ki jing du na ki jing palat ki jong u ai ba un mi na ka yeng ka shakri ka jome ringkat ki jing kur khu ki ba tam ki jome yo lo me ka puram bar kha nya pan kerteng ka ban bor tam ka jome jisu banana surat haleluya aman badam te ro etrai te pikular an